Ka HYC Lai Lingdo Circle ha kejingelam usamla wandap Marwen President ringkat kinongnya truk jong kadong bat kathan kila let banyak kendu ya project manager ka Joint Stock Company Tier 1 ka papentre ya ka surok nongston wa kaji. Kene kejing kendu ka day halor kejing penslam man plipat ba ya kejing king bat thamai ka penyeso ya ka snong mau thong kper bat nong kenjang ha ka wa kinshi. KHYC kala keno ba katay ka company bapentre ya katay ka jingking kala le suki palat bat kala kenjo mentala jan licenem henry ompatla man plipat ba ya ka kajing bom shim kya jong ka company kala kata shika day ya kipat ba kathan namar ki kali he kim sha ban ya lingba bat la sha tang ya ki kali red ban penon kam ya ka jingking barim usam lawan dap Marwen uloong baka seng kadawa baka company kan pleno mardor ya kate ka jingking ha kan ikas ni tok ding bat lada kamla ka seng kan sa shim daki way pat kisin jaman pentikna baka hok jong kipat ba kan umdu ni wan ban ya kendu ya ginong pek nong jungo nam ta kan ka surok nong ston wa kaji abaga niu i ya ka jingtrei jong kate ka jingking ka badan me hasnong mo compare kabang jukat ke jingking kenro kalalong kaba laslam palat ke jing pentre ya ka kabala jan mentala jan arsnem laisnem duna te nakaliang jungi kum kaseng harangkat kinong nyak trok nilawan manbu ke jing tho ha kani ka company ka badai ban pentre kani ka jingking ba kide ban pendam no mordor ya kani ka jingking namar ba ka kta ya ka yok ka kot jong kadong ka than omtang ya kadong kathan nere ya kibriu kibadon hapo jangka namar bang ngihab bankit ya kijingkit kibabun nere hagini kisnam ndiat snam ngim simno yok syu penginkit ngihab bankit deki kali kibadet kakta sibun ya kayok kakot kejongi ti namar kata ngilayok sibun ki komplain ha kabaidei bat kani ka company nere kini ki company kim simla simkhia ya kaban pendap no ya kani ka jingking nere ngi laptha eki ba kin pendap no hapo jong kani kasngi thoding lada kimla ban pendap hakasngi sajan nginwan bat ngin pentre hi bat ngin peniat hi no ya ki kali na kani ka jingking te ni kerpat ru ki badai ki bor badai ban kimi ya ka ni ka surok nong ston wa kaji bakin sim kialang na ka ba kin tha ya kini kinong china ya kani ka jingking bakin pendap no mordor khnang ba kan pensuk ya ki nong chong thau hapo jong kani kadong kathan habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi the office jong commissionariat of food safety Shillong Meghalaya